ngidap da kajing sung komen ka ba crowd do kata-kata bangidon ni ka jing penbana baya ka film karam ngin sawan sa Juai hapo district library haka arpusau bat ka arpsantrik haka sngi Friday bat haka sngi Saturday arpsau arpsantrik jongni Julai hapo district library ha Juai dan wa iyan dan wa susuyan pila pan arti ni nga hindi ka jing ke jongai phi kanam kala don pring jufile se vi klam yo ban pet sawan sha Juai arpsa arpsan bagi don ru ye jing angnut ban pen i ski ki districts bang ngin sawan pen i biang ru ha Shillong ngam tip lano tang ba kani ka long ka jing petip ka jing angnut ru ka jongi ngai fila skor ba arpsa arpsan trik district library Juai ka shu kan long khatway ka ba arbji ka ba san bat ka ba news poa trai kerkhui vi ngen sai kendo kompletisi bun amen ngadap ta kejing sungu yo blai sai sien pat ani ka por ka bamenta ya ka ba ngayo pat ban hikai biang sai sien na ka tin ka jong blai tin ka jong blai ka nang pensu thu shu yangi tin ka jong blai ka nang ai bo shu yangi bangin nang ngam jili haka ya ka bangin nang laban su thu shisha ya ka bat kam tam e ka jing dai ka jongi baru blai ani ka por ngadon man hikai na ka tin ka jong blai ba ka takalong nakikam ki apostle ka nang ka ba arfu ar ka khot ka ban rio ka bible ka ongkum ni ti kala ja kat banga dang lek lenti bat ngalapoi hajan Damascus hamar shiteng sngi ba kindit lating shan lep na beneng ka jingshai ba kraw baro saudong yanga ti ngalaklon kramak kendau bat ngalayo snow yakaktin ba ong hanga sol balay me pynshitom benyanga ngati ngalayat hu melong u atrai ti walayat hu anga ngalong u Jisu ubana Nasret ya uba pynshitom ben mame ani kani kalong ka jingatho ka jong Paul ya ka jing shem ka jong u kat ba udang yeng hang ta banya sat yaladi na ka benta ka ka ba u langet kibreu kila keno yu kumni kumtai bat kumta la kem yu bat kumta kalan ka jing tumuro adwan paniap no yu rayu Paul u yeng ya sat na ka benta yaladi bat ulayatho ya kata ka history na ne ula share ya kata ka testimony ka jong uyathu ia kata ka jing pla shaman sim ge jo kumno bola long manchwa but kumno bola ya kendu ya Jesus Khrist but balai ba unget ding ta la yathu ingi nagani gala nong ga ba arpu ar ga khot ban ri ter uyathu ingi hangi bakat ba udang let lenti but ula jan poitat ha Damascus ka Bible ka ong hamar shiteng sni kendit lating shine lep na beneng jing shai ba kraw baro saudong yanga kani kani jing thu ka jong upol men ba udang long usol kai ka ba jang ni ngipet usol em ude ubreu bu it nyam ha ude bu it ba ya la ka jong ka nyam ya ka ba gi khat ka por ka Judaism na ne ka nyam jong gi Jew baru i ya kini gi Kristan kum kata ka jing ma la ne kum kata ka jing Shepting ya namarba kila nang roy but uong lada ka long hagan ka dur kani ka niam rim ka jongi kan sakut kan sakhang no but udang mudur bet bagata ka jing long Kristan jong kita ki brio ki babon ha ka por udang mudur bet ka deitang ka jikai bakla umudur bet ka deitang ka jing shailam bakla lani ka deitang ka khanapur scam lani kini ki brio ki la shunget biet tau Jisu badeng ta da kamen sim jo ka jing shit hem niam da ka jing shong shit niam ka jo ka ka bole u kem yaki Kristan u sat yaki ka bendi u pynshitom ben ru yaki but udale ben shisha ya ka digi brio ki babot ya u Jisu ha ka por ka baja ka balang sha ka da shifting ulalong sha u maujin thut ulalong sha u mau khang u bahe ya ka ba ki Kristan mo QE yau sol haga taga por ula longsha ka utau maujin thot uba khang ni kata jing shikri
ba pensyap tiang, ba pensir, ba pensmit, bulalong shisha, kata ka jing jentut, ha kata ka jinget jongki Kristaan. Kaya ka baja, udi udang mut banlet syapot Damaskus, usol udang mut banlet syapot Damaskus. Mau layo jing tip, bahaba kadon kata ka jing pynshitom yaki Kristaan ha Jerusalem, baki Kristaan kia pet yap nang ta, kilay let no nang ta, bat kilay let ri ru, siya kata ka Shillong ka bakarteng ka Damaskus. Mau layo ka jing tip ka ba tikna, buang let syata, bu layo ka jing thor, nagiling do, nagitig rang balang do, ba unlet sya Damaskus ban kem bat ya ka baman tan ye kita ki breu lada ki dikin tai ni kishinrang ni ki ba rit ni ki ba he ong compare na mar bakinget ye ka jinget khala da dom uda bishni ba uda bitar hado kata-kata bat uda persat sisai kata ka jing berngem bat wong lada ngalap ye no lada ki dei kini ki ba mani ni kita ki ba kamblei ye Jesus Christ. And yo ban kem ban tan ki ngan tan no tan na po Damaskus ban ra Jerusalem ngan pynshitom yaki ngan set bendi yaki ngan tap shisha yaki syaka ta jaka ka ba baudan ye ne jing thumu henrei kat bau dang persat ye kita ki jing berngam kat bau dang don ye kata ka jing su thu mo ka jing su thu bakla ga jamu da kata ka jing thumu ban kem ye ki Kristan hapo Damaskus ne ke jai wi thu idal de hang ni wong haga po shiteng sngi ege beja kindit la teng shan lep na beneng ka jing shai ba kraw paro saudong yanga kani ka dai ka jing shem ka jong usol kindit klek kawan kata ka jing teng shan ka ba kraw na beneng but kalalong saudong ya umpat ju i kum kata ka jing teng shan umpat ju mat kum kata ka jing mat menu ke jim ke jengu kai ke bajang ni ula kelon ru kram ha kendo bat ula yosngoru ya gani ke ktin ke bakran bagada ke ktin kade ke ktin ka ba umpat ju asngo menu umpat ju shem menu kawan kani ke stur ka bakli jingkli yu asol sol balai me pynshitom ben yanga ukende threat uang ueta baru kliang ni uang melong uai atrai bo usngu thu bagani kasur kamdai ke jong prio usngu thu bagani kasur kadai jong trai uang melong uai atrai bat ka ai kata ka jubab ka buyo ujisu jubab bu uang gumni ule thu hanga ngalong ujisu ubana Nasret ya uba pynshitom ben mame ani ngalong Jisu ubana Nasret boleh ong mangalong Jisu ubana beneng boleh bu Jisu da ong mangalong Jisu ubana Nasret namar yau sol ban itu uhaban itu yau tau Jisu ubalawan na beneng syakhendau bat ubalawan hapo Israel han Nasret la pensan penhe yu hangta kata kadega ka Shillong trai ke jamu bat ya ka ba nangta usdang ya kata ke jishkri oi ulala sedang na po kapernam bat terter nangta ujisu ubalong trash nong jonga Nasaret badeng ta usol udah kendit threat bat udah matla ong keting ke jongle na mar kata ke jingteng shan ke kra udah matla sisa udah habet kram udah habet na jongkulai semadan kram bat udah ani udah syepting hidup kata-kata buat ulai yosngo ini kasur bat mentau yosngo ini kasur jong ni uba usmutu ubakala unang mudur be menshua jisu jisu yuta tau jisu umdai we rukini gibreu kisyo ya kata kajinya tu khana bakala la nei glasu nget biet glasu nget yigi jikai ki ba lamler shim serious shim kia ya ka kerteng ga jong jisu bat uang jisu yuta hau to nget bitang Jehovah nget bitang yuta Elohim El Shaddai Henry hakata ka klimat ka bau ya kendu ya jisu uang ai melong atrai baruang atrai usngo to ba udai utrai bar utrai upen pau uang along jisu ubana Nasret yo bala pynshitom ben mame
yo ba pynshitom ben mame ani ngasung tenat ado kata-kata bo pol ado kata kesni kajing im ju kada kalabet bak lebak kada kalabet kada long kompong sendan menshua uba isi eu jisu menshua uba menget eu jisu menshua uba da pynshitom ru itaki nombot ki jong jisu reina do kani kesni udah kelalong sendan unombot uba shisha jong jisu Khrist mangas tunat ini kawai bau jisu uklem kali you sol ba nong sol balai me pynshitom ben yaki nombot jonga ne sol balai me pynshitom ben yaki kristan ni balai me pynshitom ben yaki ta kibrio ki bangai hanga jisu klem kli kumta ukli be direct wong sol balai me pynshitom ben yanga sol klem pynshitom ben jisu hendai balai bu jisu wong sol balai me pynshitom ben yanga balai fite bu jisu wong kumta kan mau ni kawai bagi kita ki banget ki jong Jesus Khrist kim dei la ka jong na Jesus Khrist re kilong ha u Khrist tadi ta Bible ka ong kata kum ta la dau u don ha u Khrist u long u jing tha u thmai ki barim ki la do no hakmi ki baro ki la jalong thmai bat ya kani ka jing sung thu ngi ban sung thu na do ka basdang haba u adam bat ka im gini di arngot mo kiwan banya shongkha kilalong kawai kabamut hi kide ar tang bakil along kawai hakmat jong ublay kata kadai ya kabakin jadok kilong kawai pat ha kata kabakin jamin sim kalong kum juru lada uno lada u udan how Khrist ndeshu bauta ulong laga jong Khrist long laga jong Enrai ubadan ha u Khrist ula jalong ujing tha ubatmai ke kabarim kalado no hakmi ki baro ki jalong thmai badeng tangi haban suthu lada pidana u Khrist kamut phimde laga jong pila along kawai how Khrist pat ni puli ka ktien ka jong blai ka pen mau yangi mo na kistish kinong rom ba utrai u ongkum ni kani kadai ka ktien ka bau pol utha u ongkum ni kani kalunong baprang da kot balai pesan ga ong uban penyaklat no yangi nakata ka jing ka jong Khrist kala not la ne ka shipa la ne ka jing pynshitom ben la ne ka jing tngan la ne ka jing lingkut la ne ka jing ma la ne ka white lam kat kumbala tho na ka benta jong me adang penyap yangi baro shismi la nyau yangi kum ki lang brot ka jing penyap hendrei hakini ki baro ngi la job thiau hauta uba la yangi namar ngit scam baga jingyap lemne ga jingem lemne ki angel lemne ki nong sanshar lemne ki badan bor lemne ki ru ki balong mental lemne ki ru ki ban salong lemne ga jingjrong lemne ga jingjliu lemne ki ru ki weipat ga jingthau kanom la ken ben penya klat no yangi nakata ga jingit ka jongublay ka bahau Khrist Jisu uba utrai jongi kelmau ya kane ka wai mdan u ubala ban penya klat ya fi nakata chikit ke jong try kabamot lada pila it you try fila long kawai how try barkini ki prabangat hagata ka por hapot Jerusalem ki it polat you try kila pediang you Jesus Khrist but kila long kawai how Jesus Khrist o Jisu ulong ka kli ban maki kilong kata ka met jong Khrist tadeng ta ka kli but ka met kalong bikum ju hi kaya sno lang haju badeng ta ka klik klem ka met kamla ban im bat ka met klem ka klik ru mla ban im tadeng ta ujisu udan kam ya ka met bat kata ka met ka jong Jesus Khrist ka ka balang ken ban pentre kam ya kata ka met hagane ka khndo na kam ta ka puram ka jong tadeng ta no ubadan ho Khrist u yasno lang badu Khrist badeng ta kilong lang kita gibe tre lang badu Khrist u Khrist bat ki tadeng ta bala pynshitom yaki ndai bala pynshitom tang ya kamet ndai bala pynshitom ya kamet ka kta lang ya ka khli tadeng ta Jisu ong kini kilong kawai bat nga kumbau khpa ulong kawai bat nga kini ru kilong kawai bat nga tadeng ta habang ilong kawai bat u Khrist kumbau Jisu ong ikataru na long ding so wan bu shisha filong gitenat kamut ngia sno au ngia dat au tadeng ta ong la da fiaine anga ba ka tin jonga ka ine api
Pinlong ki basay so shibon ka uang bay lada pisno anga piai ne anga ngilai long ka way nga ding mga utaw ding so wan misya pilong fi kitna lada fi ne anga ktin jo ne abi ya ga igi fi mon fin pan ga long fi bat ka ta ka dai ka ba u jisu upen tikna ka ni ka sngi balada pi dan ha u pimla ban long la ka jong pila long ka way ha u try Treng ta la pimat ege jinge pimat ege jingele pimat ege jing pynshitom pimat ya no ka jinge shem ka jing ka jong pi kan mau ba ka ni ka jinge shem kam dei ba pimat marwe kan mau ka kta ru ya u jisu maru jisu ba pialong kawe treng ta la pang utrai ru pang la shitom u jisu ru shitom Bat kadai kata kumba lapan iya kena ketian ke jong belai. Habala pynshitom yaki Kristan kata kepor. Mdai bagi Kristan tang maki shitom wat u Khrist u shitom. Tading tau ong u Jisu yau sol balai me pynshitom ben yanga. Tading ta ka jingsung it ka bala palat. Tading ta ka jingsung hun ka bakat kata bopleng habang ibut u Jisu. Ngimlong laga jong ngilong ha u Khrist. Mdan bala am punya klat ingi naga taga jingit ke jong trai berkadai kata ka jing shisha ba nado nang ni na perthai ngila don kata ka jingit te ktien baru Khrist berkan sapoi ka por bangin ya long snan baru Khrist bam jikot kain bat kan sadon kata ka sngi joga jingrong no ya ka ban rong no yangi ha kata ka shiteng sun u Khrist unwan banon rong no yangi bat ni ya long baru Khrist Syabam jikot bahkan sedon kata ke jingken tiu kurim ke jong kun lang brot ublay bat kabalang alin ta kwa abang ifi kata ke jingken tiu kurim kam dei ka baken jadok ndai kata ke jing snok ka bam jikot senan ramdan syuk mano balaan penyakta kwa abang ifi kini kesengi ka bamenta trau it pelat ifi tadi ta fimat ke jar fimat ke jing trau ong anum it no ifi no melenet no ifi ndai busudan syabar uang banganum ifi ndai udan hapo jong fi Bot ulang bat pi. Tadai ta fimat ke jingele. Keno ke jingya shama ke jingim ke jongfi. Ndai ta ma pi sngo kata. Ndai u Khrist ru sngo kata. Mata ba pi dana u Khrist. Tip ye ne ka wei ba ke jing pang ji stom ke bod jing tum jile kinom la ban job ye pi. Pin klan fin god fin khia. Pin long ki breu ki bio e ke jing light loy. Pin long ki breu ki bio e ke jing command e ke jing sok. E kata ke jing em ka badap kerhai ke bawan da u Jesus Christ. Ni tang kwa abang ifi ni kesini wat slai ke ero. Lau soitan persyang ban pynshitom ben yafi. Ndai tambah pi shitom. Hendrai u Khrist u shitom. Wal u Khrist udah ni kabor. Ban penkala ya kita ki baro. Kumba ula penkala ya ke jim ke jong sol. Ki Kristan hadin bo sol u kala ka bamot. Kala don ka jing suk yaki. Kala don ka jing lai lu yaki. Bakin yalap daga jing lai lu. Bakin let shani shatai daga jing lai loy bam dan shu uni uba khmat do uba long utau jin thot ho ki mat ki jing shani shatai re uni uba khmat do utra ula weng yauta uba wit haga jing im joki uba wit haga daga jing shakri ba uni ula kala long sunan u atiar jong Jesus Christ utra ula penan kam kala yau sol hadu buna kala pol bat ya ka ba ma u paradian usha gitu jing jenjar naga benta u Jesus Christ Tadi tak kau abang ifi kini kesini. Utrau dan malai ki kamba agi si imjong fi. Wat kuslai wat shipting. Egi ke bakta ifi ke kta yo blai. Tadi ta ka babel ka ong ke tawat kren ben ru shakri ki jong trai. Normal fi kren ben ki shakri ki jong trai. Fi kren ben yo trai. Tadi ta ka babel ka ong ke ta. Nak shua an kulit tiak kita kendia ka ong kumni. We chronicle kil nong ba khat riu ke de khat ba arfuar ka ong kumni. Ka ong uda ong wat kta igi belasle jonga. But what pens new we ginong ye thuk pa jonga. On what kta ita ki blasle jonga blai ka jing pensle ka don haki. Maka ta ka jing pensle kam dei ka ba Shillong na shabar ndai ka jing pensle ka dei do men sim ba khoi bo men sim ba khoi udan haki. Ka jing pensle ka dei men sim ba khoi. But what pens new ginong ye thuk pa jonga. Try la dep warning lupa la dep an maham lupa. What kta ita ki blasle what pens new ru ita ginong ye thuk lupa. Marfile kumta pikta yang ong try. Panganget try ker kui pi kini kesengi ke bamenta. Try nang ai bo arfi nang ai fi ke jing kebane ke jing sok. Tadeng tau habo Khrist dan api. Pidan kam tang ban shunan kam ya kerteng ke jong Jisu. Ki jing ele ki ksoi ki krei bot jing pang jing dum baro sapet kindu kindam. Baro ki haban ken ria.
Amar kadon khubor ha kerteng ke jong Jisu. Ini dua ni khubor mentah ini dua. Try ngai ngu eme ko pa. Ngayo banya kren bani gikon jome ni kesgi. Ke bapin kan mau yang ni. Ba me di blay bu shisha. Try usol ulamat ya kata. Ka jingteng shan. Ka ba kensan. Ka ba kraw kalawan na beneng. Kawan na beneng. Na ka jaka na ka ket ka ba me shong atrai. But kala ting shan lep hao. But udah matla, udah hapru na jrongkulai. But udah lengok. But kata ke jing Yeshem kada penkala ya ke jing im ke jong usol. Try nga aingu ba try haba try ki pynshitom ya ki Kristan tang baki Kristan ki shitom rei ka kata ru ya metra. Ngi sunguhun pelat ini ke khubor ablay. Ba try shisha bangi shitom dei tang bangi shitom mereka kata ru ya mete try. Bangi tip haba memedon bat ni tip pengila job not thiaw ini ki aka barok da meu bala it ingin job bit try ki jing ele ki wan na kamon na kaliang kam lelei ki wan nang no kam lelei amang ni don bat me ubalong unong job Badai me unong yada, badai me wa ai ngi ya kata ke jing kemen, wa ai ngi kata ke puram, badai me wa ai ngi kata ke jing pelat, ni semua pelat tetra Jisu. Ni semua melong ke klik ke jing ke jongi. Ni long ka met ke jong metrai. Ni sno lang wat me tetrai. Rabi ki kon jemer ki ni sno bat me ko trai. Hala ke sni. Pakanam dan ka no ka bala aban penyaklat ifi. Na ke jing it ki jong trai. Wat ai ba ka pop kan penyaklat ifi, wat ai ba ke jing pensoi kan penyaklat ifi. Beto sno bet den how trai. Ado ka sngi ke jing wan ke jong kum ta ka tanat ka besno auding sawan pin ye sno kum ta bangada kren ngada ai ngo ru ye kane ka we ba phi long shaki breu ru ha ba phi sno pin long ki ba say so how try and wa nga khu ye phi ha ka ting Jisu amen amen try nga khu ye phi ngin sa isham yang la shai ka sngi ha ka we ba ko bosta ble brom ju amen amen Ingo ublai wa yo embiangi si sen hagani ga thau yo pentip chapi ha district library menthong juai u yo pen yo gani film karam dan wa ien dan wa susu yang haga arpauso waga arpausan terik uniu benai Julai Pilak panar tetiani nga hindi ka jingit ka jong ayapi kanam kala te ipor umangi haga khatwi wje sngi ar wje sngi san wje janmet penyau chupawa janmet kamte khut snyau bhai phi upoi phi chikani ga thau yo yo bi pai egani ga film go e pertu I karam te kamte le ko apan tip chapi ga tickets le u yo phi ga ni ga thau ha po juai ha men thong te wan u tho pi ga ni ga ticket u him phi na ga ni ga thau hini u yo pi gi ni ga tickets na banta ga ni ga film kamte khut snyau bhai phi gi pai ba yo wan phi u pai phi ga ni ga film ko blai chibon